Harin kendiat tayo bakanong ba Shillong kala ki win na kajingya ki ka Voice of the People's Party bandawa na ka Sorkar baka day ban penbet halor ka reservation policy haka ba kipat ba na keleng kijaka kari khasi jantia kilawan ban ajing kersan ya kani kajing dawa bat haka ba khatdo ka Sorkar ka sngap bat ka thong dak expert committee ka ban pet banya ya ka reservation policy. Kumban supan kan mau banakal yang ke Sorkar jela lingba ulat ke jela ula penmi ya ke hukum ban penbena ya ke expert committee keban kemi benya ya ke state reservation policy haka shitarik ujelio arja arpolai bat penlong ke Sorkar ban aipor khatsan sngi ya ki seng saiñ pyrthei bakin ai da ke jingtho ki balong kum ke jingai jingmut halor ke reservation policy. Habai kran bat ka Dr. Mazel Amperin Lingdo kepada ka chairperson halor ka roster reservation but reservation policy kala ong bahadu menta ka komiti kadang up ka jingai jingmut naki seng saiñ pyrthei bat pej banya haswa banya chakmat bat kiriu shampang gi badai ki khot ka expert committee. Bu baka don kata ka jing ang mut ka kraw ban pej baya ka takra jingkular jong ka government bakan kmi no ya kata ka reservation policy ka bala dep install na do hinyo ko ar but menta shwa bangin le ikatangi don kam shwa ban yo ya ki jingtho ki jingtar na ki political parties na ki civil society members ki NGOs but ngin pet bahaya kita ki jingkali ne ki jingai jingmut jong kita baro hakmat jongi nang to ngin sa sngothuk pat ki experts ayub hi don kam ban pet ban khmi ye kita ki jingkali ki bami ne ki jing ai jing mut ki bami na kita ki jing tho jong ki nong shok snong shaka Sorkar ka jongi bat hadin bangilala bangin le ye kata ka kam yin sala ban ya chakman ban pet pa ye ka no ka bangile dei pat ban kan mau balada ka poi shaka no ka yeng shari ka ban shak bishar nginum don ha kanu ka position kaba kanu ka court kan sala ban strike off ne ban bo jingkali ya ka legal positioning jong kata ka jing ai jing mut jong ki groups ki bo player ngin sale lawyer ka ni ka kam bat ngin persyang hakini ki kendit tayaw kala ban shim kendit banai ru namar ka ni kam dei ka basuk ka kam ban le bat ngi kermen ba kipat ba kindon ka jing shania ba habang ngi ong bangin review ya kani ka kam ngin sa yapet kum no banle bat shanu banya lam ni kani ka kam